ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC haga khatwai trik jomnana lar kalakhot ya ka Voice of the People's Party VP banetrelang banken persya ya ki kam thombor ke BJP ki badang ya piteng persya ya ki Kristan Ritpat bat ya kriti dustur hapok ke India ha ukurwo ke MPCC kalong ha ka bekut namar ke Kongres bat ke WPP ki kam baki yang nak banta ka hok chong pat ba kumta ngi khot sing bhai ke WP bakan ni trelang bat ngi ban kren klaim kano ke jing aratin persya ya ki kam thombor jong ke BJP ki badang ya pitang persya ya ki Kristan kirit pat ba pat ya kiriti dustur hapok keri India ki nong snong ga Meghalaya kim dei setia ban ngat ha ke jing sha ban ben hanrai ke dei ban yang thali halor kanong rim ka baskem ban yada ya kanong rim jong ke sanchar pat ba jong keri jongi kalau ong ru ba kani kam dei setia ka politics ka baman gasngi hanrai ke dei ke jing ele nak benta ka jing im jong ka jing sanchar pat ba jong keri India ka jing ele ban le nei ban yap ban penne ya ka jing long bat jana jong ki election jongi ya ka jing lai lu jong ka tanat rekam jongi bat ya ka jing long babun jaj jong ki jaj mriu bat ki culture ha keri jongi kine ki kam thombor kila dei ban pakhi ya ka wei pakawei ke jing sngau san parthai hagari andai na kawai na kaseng ka bakam ba ke jang nang ptau pat ba ngiyok sngau tang khendiat ka ba kodor ka ba persya ya kene ke jing sha thombor ya kinong rim jong ka sen char pat ba jongi ka jing snap jar hakum gane kapor kam dei ke jing long padeng ka dei ke jing i no